Members of Kasur Kabriu Nyotrep had gathered at the Civil Hospital Point Shillong on the 9th of September 2022 to wait for the report on the death of late Cherister Field Thangkeu on 3rd August 2021. It may be reminded that the report was to be tabled on the floor of the House during the first day of the autumn session of the Meghalaya Legislative Assembly today. While awaiting the Justice Vaipai report on the death of late Cherister Field Thangkeu, the members of Kasur Kabriu Nyotrep proceeded towards the Meghalaya Legislative Assembly premises in Rilbong, where halfway they were stopped by the police. The members of the organization then formed a barricade to the road leading towards Rilbong, where they awaited the report to be tabled on the floor of the House. On learning of the unsatisfactory report submitted by Justice Vaipai, the members of Kasur Kabriu Nyotrep once again blocked the road and shouted slogans against the MDA government as they felt that they were not served due justice. Boleh meluas suncang dia, boleh. Boleh meluas suncang dia. Boleh meluas suncang dia. We want justice! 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 Gidawa! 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 We want justice! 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 Give them! Give them! Gidawa! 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 MDA! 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 Bersama! Bersama! Nginum sange nginya ile kata kedeka hang pedang le si jong ka sur jong bring nyutra santrek jong prai beladap ngila le hapo ka kedop sekretariat bat ngilayo bandrong bani kedok di PCM wakula ringi hat kuski ba yang kedika kai phot lani ketika inquiry report jong ka jisha dekat jubor ke jing em jong ba Cherister Field Thangkeu bom kwai dor blai and sale haka first day of session kabobot haka dikasi khandai trek jong usap number arjat wa te nginom la kham da phaiden ya ka jing kren jong new deputy siam haka away kalampung yala election ka jong u lane ka jing kren sanyi masima pemulai uang ba kipat ba ngi penbej malaka sansdam ngi penbej ki bej yangi bat ngi wan biang ka buat te kening simba yo lese haka santrik jong uni ubnai belada ka jingkren ka jong u yangi yo de bas penbi de terdau ngewan nakal yang jong ka sul berinyu trap banwan hang ni harikat kini plakat bangin remain ya borok hoj kita ki legislator khamtam na pok berinyu trap jongi ba kide ben kina banli ha pok floor jong house agri first session tes hukman ban ong pi Semula ban penbej namar ngiru ngimde jibril kopej kumbang lami radok ka dewan hadok menta nginang yai pat triang ye kata ka hong lani kata ka jing angnur ka jongi justice for late Cherister Field Thangkeu demtar ski le sing laban ong ba ka de ka jing job ye ka bang layo ban yo sngo ba ye kata ka inquiry report la plat lani la le ha po ka first day jong ni ka session atom session menta te hak beri bat ka report Nagileng jongi kum kesul jong beri nyutrap ngi keren chai bangin nomlak ban yang lele lele ngatrai ngilayo ngi tak siok mentangi pas study lon kidan sibun hak ni report
ya ka bau deputy CM hang tu sengi bangi kedu bangi ke santri jong raga suang ba even a comma will not miss ke hendrai habangi page gidi pages ngilai i ba ya kan di report kiladon ki benta ya ka bala wengno ya ka kerteng jong kita gibril lesen ado investigation officer pulet dan kita giban dari kita kajing tombor ya kajing em jong ulit Chesterfield step lagi witness kim dan baik kumini kiladon blank ni kibopun ki pages la pendam bat kalayat lan bat kami ha baik kumini the commission also someone dash of I of the PSKs dash non baik kumini ro kibopun lames lo tang ni jadi terdau nanti jonging ikram chai ba nginom la banteng yang ni ka kai phot di kabenda ka baar ngisngu thamula mo ngila yo ro baki parlok social media mana ngila sam changi ki tho chpang kani ka jingjia mo niam mo bong niu breu kani ka jingjia ka bomut ilet ba Chesterfield thank you namar ba lapendan kam da ka bor ling ba ka jingle lemo ka excessive use of powers due to thoughtless and excessive use of power na ba lakum peniam yau ba Chesterfield thank you ling ba kata tactical team ka bodikong te hang tong yu isu shu ba nak liang jong ka government ling ba konrat mo ka ong ba insakol explanation yu kau pulit tani ya kita ka kan hon jong ka tactical team one Tina liang jong ni penpau ba ngim sui ha hak ji sha ba philalam hari lai yo sngo ba utang master A master B udan ti ban pniam la de ban chim kam no yu kini kalong ka jing dawa ka jong ni te hai pat ni kadang don ka jimbure kam don jimbure sho namang lalap ba ulah keren chai ba ulah pen dan kam namar ba excessive use of force te hak jo ka por nak liang jong ni ngim percaya tak jengkol explanation biang habade bade cases bat ka ba nak leng jongi ni dawa ba ka first track court ka dei ban kle no la ne bade ban chimti no habade bade case shu ngak ban ong ep habade bade ni ka jingjia mo ngila dawa lesi lakham slam te ki paralot MLA ki badan hang ni nginam la ban len nado bangi pha soi ya tu kasih kini show campaign ke jongi kiladon ki ba ong bang ngin sore kini ki issue tinggal kwa ban ong bat ban keren shai bakum ka jaj ban reu ngilangnya laning ngilat han ban yo snow ya ka jingle don bor dong thombor jong ki breu jong ka ang ngi i balada le ubreu u lese u kan hun seng balang show lane takti ya unong we nong ar u bale ik ni ki kam kiba hakim lang salang te kilek no ki kem mardor ki pengat ki section but lakem laset ladam dei lai penai nru penai de kisnam lakem iki henry mentangi lalap pelen ba katkum ketika inquiry lalap ba udon uta unong peniap yau bala white ing no hang nika ka report tingi ong ba haba phira kem ya kita ki no ilam seng balang pilai kemi ubre ubad dan kiti ban syok bandat ya ki barjelar ni tang ban syubat barjelar ulah syakem gina ilam seng balang dekat notam le ya kini kinong peniam tengi na le jongi ngi don kata kecik artatin ya kini ke MDE government ngi suthu balada kale akum de hakwi kesngi ngatrai ba kanom salia ban shimro ya kajing em kajongi kom ki leaders hapo ka subri new trap ni ki par ki leader jogi NGO declare Human Rights Commission. Kadai leng ba ka jing menjur lang bakayin ni sehon. Ajisha ngi dawa da kawai insha. Ban pocket ikni ka. Leng ba ka jing menjur lang bakayin ngilan. Ya menjur bat bala kri dau justice di bai. Di mentahi ko bolok ngini ab yang lang bat ka ngini yar kat bakayin ko mangila oh. Ado ka sin menikong bagi yar kat bakayin. Tementar yar kat bakayin rei. Asko ban olpa kirai ki bakam ngin sa shem anda gila shong ka meeting ke jong bat lesi pisai dei ka ba ngin sa le persya yang di ka sarkar ka ba kudop lesi kinong priya breu bat penstom ya ki ko mo play imbo ya kino hi kai ki badawai ka hot penstom na pa shong surang ya ki mid day meal bat kum ta terta tengi
kumbang ngi ong lalu peningkong ba ngi penram yi ni ka sarkar MDA tingin mla ban len pe kumanda skir mo u konrad uang ba ngan sa call explanation hana highway berkedika jiksha peniap call explanation itu kulit habalan dep bagi tik kulit peniap boleh man call explanation mi ki haji shala de ban susim kam ada lagi ki herem ta haban call explanation mi ki kani kalong kalong thamula ni kam kai denak leng jongi gidawa kani ke fast track court ke depan ya ke depan sim kam no bar ha ke jo ko por kani ngi suba ba kadon ke ka conspiracy nani ke jis la buat ha preng jo ki cabinet rang ni tegi minister namar ngi dan kemau ha tu ko por when ki minister ubala step down herai let's say within an hour let's say la bro ulas kiu biang hata ka khen kani kadon ke ka ba nak leng jongi hi ko ka sur brinyo trap ngimla berprang dalile ru em but kajing ya let's say menemo ngasku apan send ka message kerpan syakini ki kulit keberi para prosnam jongi ngih ngim shomla opos la ngim persai pi borok ki kulit namar dal ki kulit ki ba dari ki basne ngi persha mentai ki kulit ni breu ye ki kitang suloi jong kinong batang tel lada ngi phai pat cek tu jingjang lada ngi kerjang din ngi nom la ban len bau ba chire sude ubreu badan teng kamet ke papang bestop like easy let's say ban kami u naka kamera songkai ne kamera thia kami u lada phisuba lane u phi bu udon I kam sri hang nang tai henry ke jingle jong phi sitang me le hastep snya arai bijin step kalong ka ka bala kala dika pre plan jong ni ka sarkar MBA ting su ban ong ba nak leng jong su bri new trap ni su ban send message ru wat yakini ki parlok ki barang dan sebar lani ki ban sawan ni haban pej bah ya ka jinglong jong ni go ni nom la ban tip menta khot syak ta ka pistol hare halendat yo jak majak yo ba cheres keno yo breu obadan tak kidis problem obadan pangmat jan keno bun ulik ubam kin mutur kat ke age ko jong e khamtam lele katno kidi ki young age le se ki bilang wan de le se uni le se ude utak jing masau lada ngimla ba ban le ge persane sarkar ni haban long alert haban long husiar yang ni ko sarkar namar ngi sutho ba yaki ka mensim ejri jongnu samla jongnu nolong kebe kini ko sarkar hi kaile ban ham dina le jongi ni penrem bat ngi kwa ba kita ki wei pat ki para nong mi khmat lani legislator ma lada PUE ya ka kai pat la placement ka long kum to suba raise kini ki issue haki wei pat ki session lani haki wei pat ki ski ki ban salong ko ba ia phi ki parlok MLA ki badang snow ba pidena ka juk dok snam bat ngi lani pidang snow persya ya ka jik sha dekat jubor le jik sha thombor jong kwe pat ki pardo persnam ken ma mom phi ro pidi da ka juk dok snam jong ngi te ken ma la da ki snow khiai ka ne sim issue le ne ra no hakini yiwe pat kiski ki pasal long ban debate ya ka ne ka jingjia ka bala jia hapo ka brin new trap jongi hang tai po slong molai te nak leng jongi ngim don ai tingi saidan ya ka we par ka meeting ya ka ba hadin jong ka je ka do bar ki bahiang sam ngi sa shong ya ka isi meeting jongi bar hang ta ngi sa puna iki program ya ki persya ya ka ne ka MDA government ni ka Mother Democratic Alliance